Sam khandai phuniau khot ka ba sipo ka ba ong kumne utrai u e ya ki ba isi ya ka jing sniu kene ka sibanta jong kene ka khot chim utrai u e ya ki ba isi ya ka jing sniu ha pareng ha ka New American Bible ngi siam ba tho kumne you who love the Lord hate evil ngwat kasing yong phi ki ba it yau try to isi ya ka jing sniu ngi hangning siam kumno utrai u it ya ki ba isi ya ka jing sniu na pen kala ya kane ka ba don hakane ka Bible pareng tingi siam bakalong kumne phi ki ba it yau try to isi ya ka jing sniu phi ki ba it yau try to isi ya ka jing sniu ong lang ba nga sisin phi ki ba it yau try to isi ya ka jing sniu sisin phi ki ba it yau try to isi ya ka jing sniu ong ya ka sam bat ka khot sam khandai phuniau khot sipo ong jam sam khandai phuniau khot sipo ong bang sisin phi to ong ya ka tu ka jin tho phi ki ba it yau try to isi ya ka jing sniu te phi bar khoi phi it ne am yau try phi it ru ya ka jing sniu wat di lam ler phi it ne am jing sniu ru it itu hak akma de jisu di lam ler kan ne jinglong Kristan kam tam jungi ki kasi ngi it ngi ong ngi it yau try ngi it ru ya u soitan te kene ka ba umensi mu ong yanga bedia phi habang ong e jau try ngi de ban e betang ya u try ngi de ban isi ya ka jing sniu te manta u Augustine bakhoi udai u bishop jangka Hippo Augustine bakhoi u bishop jangka Hippo te u ong kumne u Chris don hok ban yo ya ka jing it jongi pat hakaju kapor ba mangi ngi it ya ka jing lalot ya ka jing rha spa ka jing rha burom shibu pi don ukun bat pi don ru we unong shun jong pi nang ta une ukun jong pi ne ka kun jong pi ka julet ne ujulet berbor haying bat une unong shun jong une unong shun jong pi pin singau kumno e ka jingle jong pi ye tai kun jong pi singau tenat na em dale leru em Henry manga mapi ngidei ita I kun manga mapi ngidei ita I kun nga I jau blei Henry kun jonga I jau nong shun jonga te ha ublei lene ha hangi yakiba ublei ula I kamdei bandon baro ar kan mau jisu ong kumno syapang kaspa pimla ban syakri ar kenrat pihaban it yau blei rene pi it no tang ya ka spa tang kawe te mangi bun sin habangi ong ngi it yau blei henre ya ki jing sniu ya ka jing kwa rha spa ya ka jing lalot te ngi it ya ka taru te ngilong lamler hakmat jong utrai no hakmat jong utrai te unde Augustine hikai kumne pidai ban it ya ka ba ujisu pidai ban isi ya ka ba ujisu u isi habanga ong it ya ublei kemut ngadei ban isi ya ka ba ublei u isi mo te bun sin
Utau nong syun ke bang ong ya pi dei mano dei mangahi. Dei mangahi, dei mapihi nong syun. Mo te re une urang ya chu kumne ta ke kai ju ten uong kumne. Lada pi haba pi jau Chris te pide pentip ba kane ke jingraha spa ke jingraha ya ka pertei ke jing kwa lot ya ki ebran ka pertei ka dei kata ka ba u Chris u isi balai pide ban ya keren bat kum kata himdei ban keren sibuk kai long kum juru ing apen ya stream haba kumeneng ong pidon unong syun mere ku ki kun jong pi ki julai berabor pi maham na mi ki kun yong bombit ba phin lech hay ying jong u la ne jong ka denam dei bar khoi kata kane gede gajing long jungi ngi khang ya ki kun ba kin lech wat ya kren bat ka handrei ha ba ngi perkhat bat puson ya kajing dei jonga bat ublei ngi ju ya kren bat kin dong syun bat ya ki ba syun ya Chris ya ki tahi ngi lech ban ya kren endai ngi lale ya kren ngisa ngop ha kita ngisa ngop bat ngi kelalong kiba persya ya u Chris ngi pelong persya ya Chris rei umen sim jong Chris ubadan hangi ukang yangi tangba ngi ngimju ko ngu umen sim jong Chris umen sim jong blai ya ubangi la ya priang ha kasing baptisma uong tik mau ong mangi ya ki kun pakile ya keren bat kitu kinong syun bombit ban lej umen sim kuy ubadon hapo jongi ru uong kaju wat lej tangba ni lej ni lej cha kita kinong syun jong Ukris mar Ukris ulah hukum ba phimdei ban le kumta ya kaba Ukris ulah hukum ya ban sibu Ukris ngiken mau ka wei jing hikai ya jung ujisu wong ban penkup pensem ya kiba lengkhoi denam dei yo jikai na Matius lenong arpsan denam dei ha ka bahang tu loong syapang ka jing poi sya beneng ba ngala lengkhoi pilawan ban penkup pensem yang te kabamut hang ni ujisu uong bangi deban let spoon pens ai penkup pensem nya kibaduk kibakruduk namar ba lada ngim le kumta kamut ngi le saidla ya kajing tha bajung Chris bat ngi le thok mo ngi le thok nangta ublei ula yangi Yohanes apostol kai ngi ublei dei mau bala ne kong yangi mo ngi siam hasiti bani kong jong Yohanes kalong ka pasau mo dekat pra terter sau pra terter du sipo ngi siam wa ublei dei mau uba ne kong yangi ban ong pisiam nam to ngi sape cibit ngi sapoi beng satu nai pat pet mo to ban ong kaktin ka kuntup ya ki ka kuntup ya ki habang ong ki bawan nang jimut ci perkhat jong pi to jo blai para breu nang ta kumno dah haba ong kemut kumno len lade kede nang ta susu nong syun ta jing kai jung jisu ban kemut ayu ban tup tip yakane sim Siti bani kong syaki nong korin along khat lai dekat sau terter. So pulai jam barak khoi. Ke jemut jung ke jing hab ong
kemudian ngide ban lek kumno kaya lam sano ka penyat kumno haba ong it to mana-mana bala lap subha pule si bini kong segi korin lenong ke bakhat lai de khat sao hadu nhiều em pule tang de khat sao hadu nhiều Yong amen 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 buat nginget ba kini ki tin ki long ki badai bat ki basisha ba kede ke jing sisha ti haba ong it kini haba ong it kemut ngin long kumne haba ngidon jing it ke kita jing long yai sha satar baar basbun balai kampihun nangta babut kam lek khlew kam lek kraw kam ju khlem akor kam wat lade kam khoi khoi kam ju atnut kam kemen ha ka jing lek bom hok kasat kemen bat ka jing sisa kam map ya ki e baro kasanya ya ki e baro ka kermen ya ki e baro ka yaisha ya ki e baro season ong kini kide kita kajing len lade ilak ban kentup ya kini kijing long bat kijing le haba don jing it lan haba it kamut jing it is equal to jing len lade lan ha pareng ilak ban ong love is equal to sacrifice sacrifice kata kadai keba ujisu ukhat yangi iwe pa iwe in sapet si ngin sapoy ka benta ba ujisu ang sipang kata tike kata kakam man haba ngikren chapang jing it ngin om itu ya kata ka jing it tang ka jing it marwei klam don ka jing sha sitam klam don ka jing sha sitam ba ka jing len la deru te dei nakani ka daw ublei u la habdu sipor ya ukun ba marwei jong u habdu sipor ya kun ba marwei jong u balai ong du sipor marba shwa ba ujisu uwan saka pertei hey ujisu ladon hangno ujisu ladon ha hangno don jisu habneng denam dei jisu don habneng te akane kejing du jong ublai kpa sipor ya ukun lajong kenang ba kibriu ya kiba ulatau kinyo ya kajing bom jukut balai ujisu wan saka pertai balai ulakongu ya kpa bun wan long briu saka pertai kenang ba ngin yo ya kajing bom jukut pule yo anis lai kan riu ngin kam sai yangi yo anis lai kan riu kiba juan retreat hang ni kelaju sungai berobor ya kata ka khot bang ong berobor kelak kan mau lendet belak kan mau lendet subha ong lai kan riu yonis lai kan riu hooj hooj te na bau blei ula it kata-kata ya kapertei ba ula IT no ya kun ba marwei ba baro ubanget ha u un om yap baro ki banget ha u ne kun jong blei un om yap kane kri ka garanti ha bang le teaching tit ngi sa yo garanti but warranty denam dei
Te kene gede garanti ba uji suhi wang kene gede kebami nak sentur jong uji suhi. Baro ubangej hau un om yap. Uji su uwan ban long do ban sime ke jing long bri hukum mangi kenang ba mangi ngin dup im junom. Jing im bom jukut kemat ngin im junom. Ngin om yap shu. Uji su uwan ban weng ya ka ai wan ban weng ya ka jing yap. Uji su uwan ban weng ya ka jing yap. Lene ban pen yap ya ka jing yap. Balai don ka jing yap. Balai pertai don jing yap. Ha pertai don jing yap namar jongka pop. Ha pertai don jing yap namar jongka pop. Te susu. Na kabanta kajing I ya ubreu ya uba ulatau ya uba ublei ulatau ublei ula IT ya une ukun ban sa yap. Ban dub job ya kajing yap. Sain em ublei ula IT ya lau jong ukun ba un sa yap. Kenang ba ngindu belait naka jing yap. Te ublei ula tau yo breu om ban yap. Hendai ban yo ya ka jing im bom cukut. Yang haleluya. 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 Hang ne ka pau ka jing I jong ublei yang I. Te bangi dap da ka bor jong umen sim ba khoi ngin sa su thu sai ya ka jing mut jong ka jing wan jong u Jesu. Mata usnem mata kasngi kedeka sin benikong ba ngi bun kambun kendiat ki bawan syong retreat ngi nak bilati ka pengin haban syong hajarong tong ba imat ki kimda singudon kam ya jing pen ki yo mensim bukut bajing puson ya kata jing maya jong jing I jong blei yangi to mlele tingi duai na kepentai jong ki baro tu Jesu loong ublei kata haka khot ba buat ma khot ba buat ke bakhat nio ublei siam lapa ya la ukun sia ka perthei ban pendrem ya ka henrei ban long unong pen im jongka mentan ngilang sudap ong ba ha ka perthei don ka jingyap namar bak jongka pop henrei wat la ka taru ublei ha ka ni ka jing pha ya u ya Jesu ya kun ma marwei jung sia ka perthei wan ban pendrem wan ban pendrem balai pi tarai ublei gotip bangi long kinong pop tong ba wan ban pendrem ya no ublei un pendrem hakas ngi jing besar ya no un pendrem ya unong penhap lane ya uta balong atiar banwan ra ya ka jing yap halor jengi mana uta kerteng Lucifer kerteng Lucifer Teri yangi pat ki bangat haka srip jong wan om ban pendrem henrei ban ai yangi ya ka jing im bom cukut henrei nginon kamban le kumno ngej nginon kamban ngej tang ki banget Yesu ong kumno baro ba khandri ong kumno baro ubangej hau un om yap henrei un yo ka jing im bom cukut pisngok kemen em ngas ngok kemen. Pisau kemen em? Nyong haleluya. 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 Yisungu yame abakopa. Yisungu yame ko Jesu. Yisungu yame ko mensim bakoi. Te hato pikwa ban siap penrem. Pikwa ban siap penrem, ne sa rai job. Ke bainong ba pikwa. Rem ne job. Job. Haman kajing yale jungi ha kajing im jungi kum ki pururu ngim jukwa ban rem. Ngikwa baik ban job. Nak kene ka daw hapang yale sport sibuk nuksa. Ngai la di tengah kam klaim ha ban re tang sispa meter prat tangam jula. Bat habang amare sispa meter ngadai berbor baning kong. Re kitu kiwi barokhat ki kwa na manong baning kong. Barokhat ki kwa tabah tangu wei ba. Yo. Henrei hau Jesu
lada nginget barakhat ngin salong ki baning kong. Barakhat ngin salong ki baning kong. Tingim kwa. Te sengap susu ong kumno khat pra. Ya uta ubanget pulelang ya uta ubanget hau kun en om bishar pios ngau ya uta ubanget hau kun en om bishar. Reyano en bishar ya ukenja bomnget lala penrem lupa. Namar shem langit haukun bamarway jong u. Te kene kalong kapasai bha yang ni. Te ngidai ban nget hau namar uyo i. Ha? Namar ngi te ngin sai yo i. Lada nginget ngi te ngin sai i ya ka ai. Ya ka hima ublei. Kemudian ya ka ai ya ka beneng. Ha? Te kiban sai yo i ya ka beneng lene ka hima ublei dei mano? Kibanget. Andang langet, keegapan sabut, andang langet. Sebelum people kau jangan people orang Kristen. Dia andang layalap pil anget ha ujisu. Dia keegas sinjam ke babut. Sebelum people orang Kristen, keegas te babut andang pil anget. Pih ni berkai people orang Kristen tak ada pim-tip su keegapan lagi ama. Lalu pimpan nong Kristen, lawan nong yelap, dia pilih sengau sepang Yesus, sepang belai Kristen. Tiga kepada dia, next, baptisma. Ndang ilangnya, ngidei banyo baptisma. Daka mensim bakuy. Daka bada mensim bakuy. Wah, daka bada mensim bakuy. Ha Matius like hadway. Ngi siam ngin sa ngi don ka we ka jing ong jong no kane sai tu un pen baptis ya pi da umen sim ba kuj bet kading manap kreni tak tin Yohanes ayu Yohanes nong pen baptis sapang jo no kren sapang uji su te mangi barakhot ngi layo jing pen baptis da ka ai da umensim bakuj badaka ding. Tingi day banlong kiba meding barabor. Ngidai banlong kiba meding barabor. Tama ngidon ngilang tang ki telau ding barhem malu mala. Habdon nong kersiu tia, habdon nong sliu ma bandup me kading bandup ing kitu giding batang lang tu. Dai nam dai. Rat kadau ngidon kamban wan street barabor. Don kamban pule Bible, don kamban lek pla barabor, don kamban lek mas barabor, don kamban duai barabor, don kamban ban pule ki kot sepang ke jing im jong ki riu khuy. Balai bandup me ka ding. Namar balai ngi penlip ya ka ding. Te don kam nong pen me ya ka ding. La se kam lip lut rekadon tang bakam kam sai. Kam khluy. Denam dai. Haman terang, apa seliu ding, marba kriat bah, ni hapan penhe bah ya kading, dalam deh. Te kumjuru, hakajik imasim jungi, ni don kam ya unih imasim akui. Te namar kata kalong ke babha, nak kapanta jungi ban penken mau yang sisin sisnem. Padai nak kena katau hakapalangi ken mau berbor ya kasngi Pentecost. Ni ken mau berbor ya kasngi Pentecost. Kasngi Pentecost kira kasngi jingka ya ka balang. Na berkhot ki wipat kisngi ngidei pan rakhe bha ya arti kisngi ya sngi jing yap pat jimi par jong jisu pat kisngi Pentecost ha kasngi jing mi par jong jisu hoi ni shat kemen pat ngi kemen namar ba jisu la job ya jing yap na ka pan tai jongi hendrei ka jing tieng kadang don hapo jongi ka jing tieng yo don bawan yit yang ni pan penyap saya ni. Hari hakasngi Pentecost barok haj kita jing ting kija no. Te kene ka ding ke bakuj jong umensim bakuj kalong ka ding jong ka jing e. Ka ding jong ka jing e. Te ngitip ya kene ya ka ding jong ka jing e pan ngin sa itu ya ka lada ni ko ngu ya ka hukum
berka ketin jong ujisu. Kumdong ini amat ya kena kading jing ko ngo. Ya ka ai ya ka ketin bat hukum jong ujisu. Ban yo mat ya kena kading jong mensim bakoi ide ban le kumno ko ngo. Ko ngo. Ngaju ong berabor ki ngai batai ki kena sepangkane ka jing ko ngo ngong absolute obedience. Semut ka jing ko ngo bom don jing kili lene jing arta tien deban ko ngo habala ong le kumta te deban lebe tik tang kumta bat pin bit pin biang. Te ngiru menta nadu kan neka kalimat nadu kan neka session men ko ngi pen kre lede nak menta ban yo priang yo omen sim bakoi yo priang yo men sim bakoi nejik put thamai men sim bakoi ni kren pela yo priang ne men sim bakoi me pi barak ba syong hang ne ngala yo priang men no hakasing baptisma nangta hasngi jing pen scam nangta ki balak syong kurim hakasngi priang ka sakramen man haba priang ya kano ka sakramen ni priang ru ya kabor jong u mensim bakoi te ni ki Kristen Katolik ne la don ki pat para pangit hang ne ru ki bam de Katolik ru ngi balayo ya ka baptisma ni dei pon tikna bangi la yo priang ru ya u mensim bakoi marka formula jong pijing pen baptis ngi la ong kumno nga pen baptis ya pi hak teng jong kupa berukun pada mensim bakoi tengi layo priang ngeyoro jing pen slek da ko umphniang krisma te ngilayo priang mo ngilayo priang nangta ujisu ong kumno ujisu loong lada pi e janga ni mena ngilong ni e je ujisu le namde lada pi e janga to sumar yakikum jonga lada pi janga to sumar ki hukum jonga pi singa tai sur jing roi ha ta te lada pi janga sumar yaki hukum jonga hangno try pi siam hang gospel kata Yohanes long makan no yes very good Yohanes long khat sao ta sapej sapej kata Yohanes long khat sao khat san hadu khat nhiều ngap pule ngasim nang tu lada pi janga to sumar ki hukum jonga nga pan naupa bat u ai ya uwei pat unong pentingan umensim ke jing sisa ubanyai sa bat pi junom telada pi ya ujisu ngideban sumar ya ki hukum nta endangi sumar ki hukum kababut kedeke ujisu upan na ukpa hangne pet uang ujisu ne ngapan siam loong re hangne ngan sapan uang kumno ngapan haba ong ngapan kumut kaya dei nadu katu ka klip mat ka ujisu ulah keren hadu hakane ka klip mat bangi dang chong hangne ngapan siam ong re ngan sapan mut hadin ngan sapan dere uang ngapan I ask the Father. Te ngapan? Te usapa ya uwei pad unong pentingan. Umensim ke jing sisya. Ubanyai sa bat pi junom. Unai umensim jing sisya. Uyai sa bat ngi junom. Tangma mangi pad ngi be ya unai umensim. Ya uba ujisu loong ba unpan na ukpa banyai sa bat ngi pad ngi ong. Enai kenyo. La thok kerteng yang ha register baptisma jong kabalang la abiang nang ngam don kamsu mensim bakoi ngasa don kambiang mensim bakoi ni kena don kambing mensim bakoi apor ba yo baptisma ayo jing penskam da jing penskam bu shwa ha po senduk ya u mensim bakoi nang ta salek kat bang imuan de hadin katokan apor don kam de si tom de don kam mensim bakoi biang tu wan mensim bakoi pen kuat yang ngai si tom ta la koi kai nok me mensim bakoi la biang ta de jing im jungi nak ta kadau ngas ong meneng di tang uding telau ba sur hem melumala don kam nong sluding don kam nong sluding nak ta kadau ngibu retreat hang ni kenang ba
lengba jong kabalang jong ki lengdok soblei bat kato kanengot ki nong yarap ki barit ki baria ban yarap ban sliu ya kading ni la kajong nginang ban sliu ding tama ban sliu dalade ban sliu dalade ngimla tedekadau don kam nong sliu ding nong yarap ban sliu ding yang ni badon portam ding mana Kamaria kedai kena nyerapan seluding yang ni. Nak kena kadau don kamban duai rosariman kasih klem pep. Mo. Te nang ta susu kapertai kamla ban pidiang ya une umen sim bakoi. Balai kapertai kamla ban pidiang namar bat kamla namar balai orang hang ne jisu namar ba kamla ban yu I ya u ne itu ya u. Kamla ban yu I ya u ne itu ya u. Ni wat ladang ni ong ban ni itu ya u men sim bakoi. Henry Bunsin ni le bom itu. Long ti kum ki kena school perthai manta ndak kendu ya no hikai ndak kim le syu sa katu school bakila le nu tai babu wanyai nang tai teng ki yai dak kendu makana ki le bom yu itu babu. Kaju mangiru ya men sim bakoi ngile kumta. Men sim bakoi juan musim makoi nyong lagi musim makoi tamang yat tu musim makoi yat ngiru ni yat catai kumta te ni bon apa deng jungi ni pensingusi ya umensim bakoi dai nak kena kadau ka ying ka sem jungi kam ing ding kam plu ding da umensim bakoi dan ni nak kadau habah ka ding kalip mana bawan dalip ding mana bawan wan ukla wan using denum dei don nong be merat ang ne rong ba don betul le be merat sa khlau habai le sa khlau le nei bedon sa thai nong trai ba don ki hati da don ka ding ka hati ka wan em ka yo ba ka wan nang wan re ang da don ding te ndalip ka ding lawan te ngiru jing ngiri long kumcu ngi la penlip itu ka ding te uyau ba Lucifer wan ken ai dos mera dos te kadau te ni don kam ban penyai ne ya ne ka jing don jong ka ding hangi te ladangim long kumta kemut ngilong kum kan ne ka perthai bom itu ya une unong pentingen umesim ke jing sisa na ya bau jisu ulakular ba unyai sa bat ngi te Henry pi itu ya u ne uang yaki senran ki apostol jung pi itu namar uyai sa bat pi bat usyong bat pi nang tahu orang suju sukum no kad uba priang yaki hukum jenga bat uba ko ongu yaki udai uta uba I yanga te ken mau pusoni la de mata kan no sin pi ko ngo ya ki tien jung jisu ya ke ek pa jisu la tho ha kana bible ha to tangi ka bible pi pulen em ada pi long ba pule bible kemut barok ma na pedeng jungi ngim itu ya jisu te kumno ngin ko ngo lada ngim tip ya ka ba don ha bible kumno ngin itu ya jisu kumno ngin nang ban ko ngo ko parlok ngim itu ya jisu ngim bat uman sim khoi don hangi namar ngim jupule Bible. Pipule Bible hayeng man kasingi. Pipule em Bible ha kasingi. Bible kalong tang ban bu ri pisa ne ban bu ayu hang tu khnang wanum ja denum dei. Denum dei? Dei mo teng bu hang tu. Te wong kumno kad uba priang ya ki hukum jonga. Kad uba priang ya hukum jonga. Udai uta uba e janga. Upa jonga un e jauta uba e janga ngaru ngan e ju bat ngan pen pau yalade hu wong kumno ngan pen pau yalade ha u dekat bakan no kata dekat arpuwe bisu pe ukular yang ni haduk kan ne reng bun sin ngem cupatiau pikwan ban yu yau jisu Lara pikwa ban yu jisu pide ban ko ngo
ya kiktin kibadon bala tho bala de berikot ha kenega kebangi khot ka khotba lan ka Bible te lingi ko abani i Jesu ha jing sha ki Katolik ki i berabor yo Jesu ki bam berabor yo Jesu tamakim je kenduk Jesu kenega long jing susi ya babun ni yo i yo Jesu ha i bam yo Jesu Henry nomor ba hangi ngim don ya kana ka ding jong mensim ba khoj hangi te ka tu ka jing bam jong i ka sulong ti kum kono ka jing bam kam don jing ya pher mo kam don jing ya pher ye ru em te susu jisu ong jar uba i janga un ko ngu ya ka tin jonga ukpa jonga un i je u bat ngin yawan syauta uba bat ngin song ne bat u pi kwa ne ba u bleu kpa u Jesu ber mesti me kun song ne happy tengi dei ban tang kata ka wei ko ngu ber ngaban si ban ko ngu ong ber kho ne ktien ko ngu ong sai sin ko ngu ya ka ktien jong u Jesu ko ngu ya ka ktien jong u Jesu rangi ko ngu ktien jong Jesu te ke ban dia u bleu kpa u Jesu hi dalade bat uman sima kuat hang nei ong ngin yawan seuta bat ngin song ne bat u dekat ar pulai no kat sau ar pulai ka thok kum ta te kan ne kadong ka jing pen ken mau yangi bangi dei ban ko ngo berabor la ta ngim la ken mau lut yak yukum bat kiktin u Jesu ni dei ban sngeu diau nomor ong unong pentengen uman sima kuat yau ba ukpa un sapa haka kerteng jonga un sahikai yapi mo lada nyim ken maulud wa lada ngila pule berabor ya ka Bible nyim dei ban sngeu diau Jesu ong nyim dei ban sngeu diau nomar balai unsale kumno dekat arpun riu kata unong pentengen uman simakut ya ubau pa un sapa hak kerteng jonga mut ngipan ne uman simakut hak kerteng jong u Jesu un sahikai ya pi na dong shadong un sahikai ya pi na dong Shadong. Tinggal kam taman puler buat tistar buat bun ki bertak Bible pi pule pimla ban suturu tang ba une unsa hikai unsa penken mauru mo unsa hikai ya pi na dong Shadong bat unsa penken mau ya pi ya kata baro ka bangala ya tu happy te sibu la pi sya tenju hano ba Bible thok kum ta se long kum ta se bale pinget kum ne bale pinget kum tai te hakum kita ki por uman simukut no serap ya pi ban ken mau ya kepala thok ya ka ba u Jesu la kren ya kepala thok ha ke jing thok ba khoi tingim te ban sengeu diau mo nomor ba ki apostol ba ki senan u Jesu ki la kongu ya ke ne ka ktien bat ula ong haki kum no haba kularia unde mesti wong kum no kene de napok kam apostol lenong iwe dekat sau wong kumno wat late no na Jerusalem wong kumno wat late no na Jerusalem nangta pulek hilap nem to pulek bro pulek to wat late no na Jerusalem reto ap hadu bakajing kular pa jonga kan urlong kumbang ngalayatu hapi ke gijing kular jong pa ke gijing kular jong pa ban tip eta kular jong pa hapet ha jutang barim kitab jong u Joel kitab jong Joel dengan pule nak pantai jong pi te hakito kisingi bat hakata kapor enda ngapen man bhabiang ya ka Juda ba ka Jerusalem ngan salum lang ya kijaj ben riu baro
bat ngan wan yalam yaki Syakatem Jehoshaphat ngan tian bisyar yaki hangta ata ter katu ko dei pangka ko wepat kam de re katu okey kedai kalanong ko ba ar dekat ar pupra wah hadin kane en sapoi kapor bangan sathe sei yo mensim jonga halor ki briu barok ki kun sinrang pat ki kun kente jong pi kin se atu lupa itemen ki kuro jong pi kin sa pho sneu bat ki samla samhoi jong pi kin sa yo ipau Tekane kedai kata kaba ublei ula kular ukpa ula kular bahkan sa urlong wa kumbang ngalayatu hapi uyanis ula pen baptis da ka hendre satang kendiat singi en sa pen baptis pi da mensim bakoi wakane kedai kaba ujisu ula ong haki senran te ban shwa ban yo ya kane kejing te sei jong mensim bakoi ujisu ula pthai ki baki dei ban up Kidai ban up. Te kalong ko bah ba pi pilawan hang ni ban up. Pilayok ma pilok priang ya mensim bakoi. Remata pidon kam ban pen kelang ding ya une mensim bakoi ubadon happy. Pidon pen kelang ding ya une mensim bakoi te mata hang ni piwan ngap tip kat nongot pidon hang ni mata kasi kat nongot gini. Lai puat. Nama pi lai puat ngut barakoi piwan hang ni ban up. Kerana ketika Jerusalem jong pi, mata pi up, ba en pen kelang ding ya pi. Te hakata kasingi bagi ya up, ublei laiwei, wah kata kasingi ba ya up, ublei laiwei ulawan pura, ublei ong ublei laiwei. Marba ublei ulapau, ha ki kpa temen ha ka jutang barim ni ublei ulapau, ha ki breu ba per don kisim, don ki prophet, ki ba ublei ulapau ha ki ba ulakren ha ki Wat Ukraine nang ba jong ki sakipat Israel ban ai ya ka kubor ne jing sneng ne jing dumok jong ublei yaki te nang taharin ha ka jutam ko thamai dia ayu ublei ulapha ya la ujong kun banwan long do matalawan ukun nang ta ha ka ne kapor anda ujisu ulej no ujisu wong kumno up ya une mensim bakoi te ha ka ne kasni baro lai jinglong jung ublei kaladon ublei ukpa ublei ukun bat ublei mensim bakoi ha kasingi ayu ha kasingi Pentecost kare ka jingwan pura jong ulai wei bakoi kare jingwan pura jong ulai wei bakoi lene pareng yong ka Trinity bakoi wa te hangne te nadu kata kasingi ya kahima jong ya kahima ublei pelapan penado Kris lapli ha gitu kibanget ha ujisu nado kene kesengi ya ka jinkang jong ka himau blei lapli ha gitu kibanget ha ka kerteng jong ujisu ha ka jinglong rip jong ka do bat ha ka jinget ya ngidok di belong kiba ha ka jinglong do jengi kolong ka de ka jinglong rip bat ha ka jinget jengi ha ilayo benta ha ka jinglong ka wei bat ka Trinity bakoi kajing long do jongi lang ba jong kene ka sengi Pentecost ngio banya long ka wei bat no Trinity bakoi muka Trinity bakoi parok ka wei ha ka sengi bala ai pen baptis yangi ngio ya no yo blei ukpa yo blei kun bat yo blei mensim bakoi ha ka met jongi hadukan ne ngilong kiba lakerku da ublei ba ublei lai wei borok ka jinglong borok lai jinglong jong ublei kawan ban syong sa hangi kawan ban syong sa hangi tidak ka jingwan jong u ka jong ublei ka balong ka bom jukut ublei jukut banwan sangi te da mensim bakut
penman lene penlong ya ka perthei bandrung ha kasngi ke bakhadu Mada ka jingwan jong men sim bakhuj kawan ra ya keta kasngi bakhadu piji asngiau ta sngi bakhadu kini kilong ki sngi bakhadu piji laju asngiau nem laju asngiau nem hang no pi asngiau hang no pi asngiau kini kilong ki sngi bakhadu hang no pi asngiau piji asngiau piang asngiau hang no pi asngiau ha kinong ya lap nang ta Wei na kinong yang lap ukur teng u Petrus bakhuj u pop banikong jong kabalang boleh kisiti jong Petrus pinlap ke wei jing thop ong kini kilong kisngi kiba khadu kini kilong kisngi kiba khadu nai plit pinom lap re na klapat ong re nong kan re kan pinom lap re wat nai wat mar ka bampor de syukur mau kata kisiti jong Petrus salile ke homework lewat hangno don kata kalai muto ini kilong kisngi ki bakhadu kini kilong kisngi bakhadu kini kisngi bakhadu kini kisngi jong ka balang kini kisngi bakhadu kini kisngi jong ka balang kebumut kane ke balang ya ke bau Jisu ula seng halor ki apostol de tang leng ba jong kane ke balang bah kini kisngi bakhadu ngiyo like im Tang kibarung hakane kebalang boju su laseng kin yo like im. Tak ba priang ya jing trekam jong blei ukpa jong blei ukun bat umen sem ba khoj ha ngi da ka jingej te umen sem ba khoj udai ujing ai jing e jong ublei haba pi e pisngau ba ngade ban ai present ne I give hakasngi birthday nenam de ki kun ki ba eat bhaya ki kimi ki pa ki bu tarik o sikha imei kata tarik bunai kata snem kata te kemura de to kasngi mud ki le thiet jing thiet na de barit makana ki de thiet jing thiet I present happy birthday mei nene pa ne ki men ki para denam de apa ngidon jing e sisa kadang ngidon jing e tingi mungkin mau re kumta te ublei ru namar ba u e jangi u ai jing ai snu bahai yangi da ka jing e ba kata ka jing ai jong u gede u men sem ba khoi te u men sem khoi de u jin ai jing e jong ublei jing ai snu bha da ka jing e jong ublei namar ublei ulong ka jing e Namar belai, ublei ulong ke jingit. Citi benikong Yohanes long pasau dekat pra, pat kandri. Ublei ulong ke jingit. Pat ke jingit kalong ke jin ai benikong jong ublei yangi. Ke jing ai benikong lene kau gift benikong ublei ai yangi kadai ka jing i. Ta ka jing ai ba ar jong u kadai ka jing map. Mo jing ai ba ar jong ublei yangi kadai ka jing map. Belai map, belai don kam jing map. Namar ngilale pop ngidon kam te ka jingi jong blei kadap miar hakidon not jongi da uman sim ba khu ya uba ula ai hangi roman san roman sitik shakinong rom san ka jingi jong blei kadap miar hakidon not jongi da uman sim ba khu ya ubla ai hangi kumno ngidap ya kane ka jingi jong blei hangi lengba jong umen sim bakhoi de nakte kadau ni don kam ya une umen sim bakhoi ba rabor ni don kam ni umen sim bakhoi ba rabor nomar ngilong ki bayap lan ngilong ki bala shamong da ka pop ka jingmi banikong jong ka jing ai jong ka jing it mu so ba mi nakane ka jing ai jong ka jing it ka de ka jing map ya ki pop jengi de kita ka jing ai dan ka jing mi na ka jing ai su bha da ka jing i jong blei yangi uso ba mi de uso jing map de ka jing long ka wei jong man sim ba khoi ha ka balang ka penlong biang ya kito ki bala yo baptisma ya kata ka jing ya srim bat ublei namar da ka pop kene ka jingya srem jongi baru blei bikin mau nam ha ka por bu blei thau ya bre uang tungin thau ya bre uban ya srem yangi dan nam dei
kitab Genesis blai lo ong tong in ya thau yo breu uban ya srim yangi henre wan kapop kata kajing srim jungi ber blai kala du no na kajing wan jong kapop na kajing hap breu ha kapop kajing ya srim jungi ber blai kala du no henre ta kan kajing wan jong u mensim khoi pat ka usok bami na kata kajing ai yo mensim khoi da kajing e de kajing map bat da kata kajing map kabadon hapok kabalang la wanra biang ya kata kajing ya serim jongi bat ublei la wanra biang ya kata kajing serim jongi bat ublei kemut ba ndang ngi la yo jing map ngi kelalong biang kumki belei ngi kelalong kumki belei susun em hakajing siapa khoj mangi ngi de ki belei belei ngong kumta pikot na milade Kristan tang ki balong belai ilong Kris tang ki balong belai la khot ya ki Kris kemut ma phi bar khot mangaru ni de ki belai tuma ki belai pop na kata tahu don kam jing ma te u belai u ai ngi ke ne ke jing ai su bha jong ke jing i da u men sim ba khoi ya u bara pendon hapo jongi bat da u leng ba jong ka balang ngi yo jing ma te nang tapat u ai hangi ya ka jing kular ke bas kem ke kata jing kular bas kem lene ya ki so ning kong jong ke jing yo kenti pateng ni yo kenti ya ka ya ka jing im jong ke trinity ba barok ka wei kemud ku pa bru kun ber masim khoi ni yo mo ya ta ka jing kular bas kem jung blai betu tau so ning kong blai lo ai ngi kumta kumba u blai u la i jengi de kumtar u ai ngi ya ku ni so ning kong te kene kede katu ke jing it ki panggil pule mene mo ke jing it mene panggil pule sa pangkan ke jing it ha ka siti bani kong sa kinong kurin kalong khat lai de khot sau hadu nyau ngila pule mene te kene kalong kanong rim kalong ka tlong jong ke jing im bathmai jongi hau Kris mo kene kede ka tlong pat kanong rim jong ke jing im bathmai jongi hau Kris yakaba ngila banyo nomar nyok priang yakabor na umensim bakut nyok yakabor na umensim bakut yakabor jo umensim bakut ujisu ukular meneh tu kalau nong konikong jang kam ki apostol ma la pipe jaka de khot pra ni tu ba ni pin up ba pin yok yakabor jong umensim bakut nang ta pin sa lej ban yalap nyaban yok yakabor nyaban yok yakabor kumba nyok bor dakaba ngibam ja ngibam do ngibam jur ngiyok kabor ban ki ban ksar ban nyaj ban yang ban trei ban ikta tikum juru apa ngiyok ya umensim bakut ngen seyok ya kabor ban lej ban im jisu ngiyok ya kabor ban im jisu kata ke jengmut jeng ka kerteng Kristan bala khot yangi balai ngilong ki jisu ngilong ki jisu Rek ke bas ngusi ba mangi bulsin ngile kalong ha kasngi uturai ngile priang komunian ngilayo jeng im nau jisu ngimi na yeng mane ngile pediap ya u jisu tomau jisu u ap si ap ba pinwan ban yo jeng im piang wala pilek pediap ya jisu man kasngi jisu ap ngimla ban skutu tadai manga Dadai mapi ngin om pediang siu yang ngi lasak kentaj si sendon temu ublei udai ublei ngimla ban ni jar ban no dan makata ngiti benda perbor daka jingko ngo ya kiktin ha pa ujisu hikayengi te daka ne kabor jong mensim bakut ki kun jo ublei kin sa sei ki so sibun kin sa sei ki so sibun te ngin salong kita kiba la krap no ha uding wan ngi klalong ki khunting jong ublei but sa pensei yangi ya ki so jong umensim bakoi kalau teli ki so jong umensim bakoi so jong umensim bakoi dan kena teli mana betip ki so jong umensim bakoi dan puare ban ap ya pi kan teli dan nyau teli di ki so jong mensim bakoi
iso jong mesti mekoi de hang no tho hang no to Galatia don ngau tri don niao kan ngau tri ken don khandai tiliki so don khandai tiliki so jer kertang ti so jong mesti mekoi kajing kajing kemen kajing suk kajing yaisha kajing sebun kajing keluj mensim kajing ngej kajing jamnut bat kajing kuj mensim tu kendiat Bible pareng jonga don khat artili kiso dengan ong kini khat artili kiso dengan ong soha pareng dengan batai yang sabatai don banikong charity kemud jing don joy jing kemen peace jing suk patience jing yaisha yang ta benignity kemud ka jing sebun ta goodness jing keluj mensim longanimity kemud ka jing yaisha slam mene patience jing yaisha longanimity sakawepat kemud ka jing yaisha slam hak tu meneng ya sengau mene jing yaisha satar denem de jing yaisha satar benignity jing yaisha satar atau don mildness kemud jing jamnut mildness jing jamnut faith ke jingej modesty kemud kawe kaktin ngi penkam haktin kasi jing a dekar ka jing adkar hakaktin katlik haka phongjan phongnet wa ka jing long adkar susu long jing long adkar susu nem jing long adkar jing le antat umre banle palat ikan konoru kata jing le adkar nata jing le adkar hang ni ru hang ni Bible kasi jungi ke basim na ka Bible pareng New American Bible bat ka revised version jongka Bible pareng don yakan ni ka tin batho modesty pareng mo yang modesty mud banlong moderate behavior mo te nangta continency kumut jing sensar lade kumut we no so jo mesti mo kuit pin sayo ban long ki ba sensar ya lade pareng kawe ni ong self control continence belong ki ba sensar lade kawe pad belong sensar lade ru ban kendia belong ki ba kendia ka jing batai ya ka meaning jong ka continency mo pareng ong continency moderation or self restraint especially in sexual activity nata sepepat abstinence kemud ka jing sensar ialah de ha ka jing khoi jong ka long met long phat nata haba jing ade bat kente bat senrang nata sakawe ka bakhadu chastity kemud ka jing khoi mensim mo jing khoi mensim ka jing long khoi mo kaneru ka stream bat ka continence mo te are kone continence kemud ka ba donru ka jing kendia mo chastity bade kadai kata ka jing khoi mensim mo ka jing long jing khoi mensim aba ong chastity ka theuru ya kata ka jing long ba kim nom don ka jing ya dei kente senrang mo bat lada don jing dei ru tang ha ka jing khoi ha ka songkha songman te lada ngi kudup berbor ya unu mensim bokoi apa ngi pen meding berbor unu mensim bokoi nyin yo yakineki khat ar teliki so ki kham janai ha ya kitu ki khandai teli kentup ru sa kineki ki we ki ba kham long benia ngi ong benia mo ka don khat ar teliki so mo khat ar teliki so jong mensim bokoi te dingin im da mensim berkuj berbor mo kajing im jongi Galatia san ar pesan kong ngi im da mensim te kene gede ka thong jongi ba ngi de ban long berbor ban im da mensim tumut hapang ong im da mensim ngin long ru ki ba len lade nata ngin ya da mensim ngin ya da mensim kumnong ngin ya da mensim
ngai phai sha ka bau Jisu ulak keren sepang kejing keren jung Jisu Matius kan reu Matius kan reu ngan pule api ngin im kumno ngin im ba ngin yai da man sem ba khoi ta ka ba ko ngo yakin dikitien bu Jisu uang lada uno kwa ban buat yanga to un len lade kumno ngin im da man sem ngin len lade ong Jisu nang ta buat un ba yala ka ding phna nang ta balai buat yanga tu kapan le ayu lai tili ki bagi ban le len lade ba ding phna buat ya Jisu kan tili don kapan le lai tili beningkong len lade ba yala ka ding phna balai buat ya Jisu naba uta ubakwa ban pen im yala ka jing im undu no yaka Rai uta uba duno yala ka jing im nakapanta jonga un shem yaka kan mentoy ayu yau breu lada uyo ya ka pertai baro ka wei rai udu yala ka jing im kan mentoy ayu yau breu lada uyo ya ka pertai baro ka wei lada ngidu ya ka jing im don jing mentoy om don jing mentoy ong Jisu ngi ladu mun hab ong ladu kemut ngidu ha ka ding du jok ladangi im kat kum ka pertai ong Jisu ladangi don jing len lade ladangi ba ding phna tumut kalong ka pati kena yangi bangin om yo beneng ngin om yo rung ha beneng tin nomor kata kumno ngin im daw men sim da ka bangi len lade ngi ba ela ka ding phna bat bud ya Jisu bud Jisu kumut deban im kumba Jisu ula im deban sya ya kicing sitom kuma Jisu ula sya sitom na kapanta kejing i upulus apostol hikai ka sidi sya ki pesos long ka pesan tukot arpue terteradu lai puar ba une Jisu sya sitom ban dup pen khoj yangi sya sitom ban dup pen khoj pen sungur yangi penlong yangi ki tengah ki ba khoj te kum kata kadeka jing im bat jing le jung Jisu te ta kum ta ngi im ya ka ba Jisu la ai hangi da uman sim ba khoj jong nang ta uwei ri khoj ba kerteng basil ong kum ne lang ba uman sim ba khoj la penyo biang hangi ya ka paradise ong kum no lengba uman sim bakut la penyo biang yangi ya ka paradise ba layalam biang yangi syaka hima beneng bat ula tingkun yangi la ai yangi ya ka jing skos kem ban khot ya ublei pa te langba jong uman sim bakut ni nang ban khot ya ublei pa aba ko pa tang ha ka niam jungi lai kai ngi ban khot ya oblei pa ha ki wei pat ki niam khot ra ya oblei pa mo te bat ban yo ban ta ha ka jing e jung ukris la khot ki khun jong ka jing sai ya ki ba don yo mun sim khoi la khot ki khun jong ka jing sai bat la ai ban yo ban ta ha ka buram bom jukut nomor belai Jisu ngila pule mene bau Jisu ulawan bangin yo ya kajing im pom jukut te bangin du poi sekata kajing im pom jukut ngidon kam ya men sim bakoi ya kajing i yu so jing i badai men sim bakoi te ka sabut ba philong sisa ki khun kapau da ka ba ublei la pha ya men sim ya ka sabut ban pen pau bangilong ki khun kire kata ka ba ublei ula pha ya men sim mo uba yarap ingi ban khot pa mo Galatia saun riu mo i khot une uman sim khoi pen la ingi ban khot ya ublei pa te kini kilong ki hukum jong ban nget ha ka kerteng jong ha kerteng jong Jisu Kris bat ban ya i mar keliang mo Jisu hal nong ku khat lai khat bat khat san ni i ya ka jing tha jong
u Jisu ha ki apostol pat ki senran ba ublei ula yangi ndrei mangi ngi de ban ya ki wei ku mau Jisu ula yangi ngi de ban markeliang ta kata de hukum jong u Jisu barok ki barake ya hukum jong u ki ya sa ha ublei pat ublei pat baru ublei pat u ya sa haki niti ba ublei u ya sa hangi namar umen sim bakoi ya uba ublei ula ai hangi de kumno ngi tip ublei u sa hangi ngi tip ya kata namar ba u men sim bakoi u ya sa hangi de kajing men sim jogi Kristan kajing men sim jogi Kristan kede ban long kumno ya away pa away en pen kelan lu kane ngasim na Markus long khandai ini pule katu ata ingin sapun kut no Markus khandai Markus khandai dekat saupu khandai bat san pau ya away pa away en pen kelan melu dakading kamlu kabha rela da kamlu ka kelablat da en pen bang pat yaka to don melu halakat onut pat pin yasuk para mapi ke kene kamlu pat kene kading dai mano mensim bakoi de mensim bakoi te lada ngim don mensim bakoi jiayu ngin sal long kibablat da en pen bang pat ya kabala blat omla ban pen bang ya kabala blat ya kabala blat bunsin ngile kumno ni bread no denom de ni bread te sumar yo ni pen blat ya kajing don jung mensim khoi hangi bat ngi sha bread ha kading ha kata kajaka hakaba wat uknyang ru umyap nyang ding udon bat usam long ba ya ka do jengi bat hangta ingin kriat beniat junom la junom mote lada ka jingdon jong mensim hangi ka penblat daki kam persya ya mensim bakut te kata ka jinglong Kristan jengi ka long ka bom lar kam mentoi shu ka bhaban shu yu dak kejat kerdem dak kejat bat ban sya pret ha ka lawar ding ting habban kiar nakane ti tu ngin duai hau ne mensim ku uban yarap yangi mo uban yarap yangi ba ngin kelalong ki ba sya kelan da u mensim bakoi da kading jong u mensim bakoi tu sin ngin pai katokane ki dekat na ka bible ban yarap yangi susu ban puson ya ka jing don jong mensim bakoi jing don jong mensim bakoi dengan om katokan ne se kan yarap ya pi ban puson mo ka jing le jongi haba ni don jing e jo blei ba jing e jo mensim bakoi mo ngan pule kine haba ban tes yerade bangi don ka jing e ba jing senia hau blei ni sa yo i halade yakine kiba ngila ban sem ha kitab pawar long kabalai dekat san hadu sipau bat lenong kabasau dekat san hadu nyau pawar lai dekat san hadu sipau bat pawar sau dekat san hadu nyau dingin long kebalikong kiba syania lot hau trai baar ken mau yau shilenter jing im balai bom sngau start yalade basau nginting buram yau trai bat pet yak na ke jing sneu pesan ngin le buram yau trai dakaspa jongi keban riu ngin om klet ya ka ktin utrai wenyau ngin wat ya ke jing start kemut ngin wat yau Jisu bat ke jing jileu jing mut kemut uman sim bakoi tingi baro balak priang ya ke jinget ngi klalong ki khon jong blai uparos apostol upen tikna yakane mo tikna yakane namar baro kiba syayalam hau mensim ublei kilong kikun jong ublei roman pra khatar hadu khanyo
baro ki ba sa yalam ha umen sim jong blei ki long ki khun ki jong blei tengi ngi hab ban ailat barabor ba umen sim ba khuj un yalam yangi bun sin ngi ting yo umen sim ba khuj upen le ran yangi upen le ran yangi na takadau ngi ting mo ki don ki briu ki ba long ki ba slur ki ba lej ban yalap ki yang hayau pen yang ke speaker ki kren ki ruai ki alap hayau ki Kristen Katolik la judon balek kumta ki Kristen Katolik ki ting yo mesti mo khoi upen le ran ban le ruai hayau ban yalap kerteng jung Jisu ban chong hadukan syaru le dang ding pana kin te don buat ki don jan kersya ka dan kersya saduai sadem denom dei ting ban pen pau ya kabor jong umen sim bakhuj te ngi baro ki bai sa yalam ha mensi ublei ngi lang ki khun jong blei ngi ban sa yalam kana bang hidup don hok ban lang ki khun jong blei mar dei umen sim hi ubasaki ya ka mensim jongi bangi long ki khun jong ublei te ngi dei ban ai lat ya kane ngi dei ban ai lat ya kane nang ta Syuk nang don syuk bangan ai kum ke jeng penkut akan negesngi te kabor jong umen sem bakut kadon men haba ujisu la ai ya la kadok banlong jing bam na ka penta ke jing im jong ka perthei ke kata ke jing ai jong jisu banlong ke jing bam ngi kha da ka kabor jong umen sem bakut ngi yo haba ngi do ngi sim benta lan ngi yo benta hang no haka mas lan haka Eucharis bakui te umen sim bakui ngi yo bha kham tam e haba ngi lej ben sim benta haka mas bakui te dei namar kan ka daw ngi don kam ban pen kuj ya ka men sim jongi khnang ba ngi di yo priang da ka ba hok ya ujisu haka Eucharis bakut ngi priang Jisu haka Eucharis bakut kumbangi ong ne ngi priang yak ublei laiwei hangi tingi kelalong kiba im haba na haba ngi priang yo mensim bakut kawe ngi di ban penti kena halade kedek ba ngi di ban kut naka pop Solomon hakitab jing start jong Solomon ngi larfi pulei pen salap ba mensim jong ublei wan rung wan syong wan sa hakamet badon kikam boman mensim jong blei om rung hakamensim badon kikam boman jadi nak kedarau ngidon kam ban pen kuj barbori lade lada pila lele ban let pla sisin si tayo sisin si tayo lada pimla sisin si tayo waki badon jan haparis lele man kasih sejan ketika sengi bu jong kaparis ban leit plade nom de taki bakam jengai na paris na kasunong badon kaparis lakun no sisin si benai de ban yo pla kenang ba kabor jong musim kuj bangi yo habangi leit priang ya ujisu ha aka komunian bakuj habangi yo bentah ka Eucharis bakuj kan sa long yangi ka jing klan bat ka jing penyap ya ki bor jong ka pop ka met jongi bat ya ki ba teng ki ba pen si tom yangi ki jingpang kono ru da ka ba priang ya Jisu hak Eucharis bukuj hadien bangi la pen kuj omdon kano ka jat jingpang jing hangi bakandang sa ken mau ya kan ne omdon kano ru ka ba da ni priang Jisu hak Eucharis bukuj bakandang sa hangi jingpang jing pat kano ko bang kendu ha jing im jongi kita berkhot kin saja rengai lot wa kane ngidi ban ken mau wa ya ro you try haleluya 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 te banyo ya kane ka bor jong mun simo kuj ngidi ban ken mau bang ngidi ban ngej hau Jisu ka bang la sedang mene ngidi ban ngej hau Jisu ke basrang mene ke dekat basrang nekong tu mene ke haba ni i ya utrai ni de ban isi ya kajing sniu sam ka no mene yong
sam kenai punyau dekot kiba sipau. Wajah kasih om kumno utrai ya kiba isi ya ka jing seniu. Ke jengmut hang ne kelong ba utrai pi kiba ya utrai to isi ya ka jing seniu.